ra kani ka sungi kum ta ka long kum ka jing amin sim ya ki student ki jongi kum jo ram jo ko por kum ka jing kan mau ya kani ka sungi ba ni celebrate ka kum ka ta ka advance Christmas yung long pi men ngala ai advance Christmas ki baro ha kani ka por kum ta ba kum jo oblay nang ku do ai pi do kat bat ka sungi ki por ka pin plate por kham ta me ba yeng ka sem ka jong pi bat ka balang ka pi bidon ka benta ka ba kwa ban ya pule shwan kong ka na ka gospel ka jong Lucas na ka lenong ka sao na ka khot ka ba khat pran ki kentien ki ba ong ni khat pra ka kendai sim utrai hanga na ba lo pen sle yanga ya ka ban ya lap ka gospel lagi baduk ulah pak yang ban benar ya ke jing pelai ha ki bala set bendi bat ya ke jing ben pe pat ya ki bamatla ban pelai no yang ki bala ban ke sitom ban benar ya ke snem badeng gon ke jong try kani ka phang preng lani kani ka benta ka bening kong jong ke jing puson ke jong kani ke jamiat ke dei bat kani ka jing ke ndu lang ke jongi bat kani ka benta ka ba labu ka advance Christmas bat ka long bat kan mau yo Jesus Christ nga dang pelit jimut ya kani kong ka ikin ka ba kam best ta me ingi ha ka bor ngin kan mau ha ka bor jong Christmas dang la pelit jimut ngala puson ngala pai dan shibut ke benta ban ya kan mau biang sa chisin sa testament ke brem sa kitab Genesis kumno blay la plan na ka ta ke jingwan ke jong kon jong Jesus Christ but ha ni ka benta ka dei ka ba Jesus Christ ha ka por ka bala IT yo u la ai la yu la ai u ka benta budan po jong ka snikok ban puli ya ka kitab ba la shim ya ka kitab ban puli khang ya ni na ka benta jong Isya na ka benta jong ka kitab jong Isya ban ben kan mau ya ni ki brio ha ka por ka jong u ban ong ba u min sim jong trai u la hapo jong u ba la pen sle yu ban ya lap ya ni ka gospel sya kita ki baduk bat ka pa ngadang puli jimut ha ngadang ya thu ki student ha ni badap ru ma ha ka por ma don siti sepo Kerala gadon ke jingya keren ke jungi leni ke jingya tai ke jungi sepang bau Jesu wan wan na ka benta jungi badok but la translate ya kani on la interpret ya kani literally ma ba interpret ya kani literally ki ong bai ba u Jesu wan na ka benta jungi badok kumot kitu ki bom don ka bam ka di ka babiang ki bom don ka kup ka sem ka babiang ki bom don na se ka yeng ka sem ka babiang ban chong man sa la se la badong hakini ki sim ta mo ki longkum kitu ki basa ki Islam area kata kadai ko wan ra ek ni ke jing batai ban ngah ba puli ting jong play ngam pe ke konteks ke jong ka ngom ngam ban menjur ba kata ngam an menjur ba kata kata belum mar ba lari ni perkat akan ni ke konteks ba uji su wan tang nan ta ke badok kemun ki benda ki masyadir ni ha ban nai ta kata ke ke konteks kemun uwan nam ta ke basa aing bendi uwan nam ta ke mamat la mo ngi boyo i khruman nam ta jongi nam ta uwan nam ta ke basa sitom basa ban ben kata kadai ba ngai persang ban ya debate lang ba kini ki pana ki puli te hadin jogo ni hadin mga song man play jimon ko man wara ini benta ba ka jimuan ka jong Jesus Christ lani mo ka jing long prio ka jong Jesus Christ kani kani ka phang preng lani kani ka Khubor Christmas ka kmat e ka ko ban bu ko long ba kani ka gospel kani ka Khubor ba ba ka ba wanra si ki badok ba ngai scam ka jing dok ang ni kam dei tang ka ka bangi khot ka physical poverty mo lani ngila ba ka jing dok ka ba kinja do rei ka jing dok ha ka man sim but kini habang apply cuma orang ba next camp people orang ngar ni menjur ba membang yang padon yo Khrist Yesu ngirong tu badok ngirong tu badok cuba kerdo tabe bang juang ni kini barabor ya baro ki bang hikai ya baro ki bang ngapin kemau ki ba nado kesni ka bang don yo Khrist Yesu ngirong tu rius patam ngilong ki rius patam nomor ba Khrist ulong ka spa ka jongi wala na ngimdon ka spa ka do hani don yo Khrist Yesu ngilong ki rius patam henry habang ni pai pa so Jesus Christ haga wan hoi wan na ta ki badok haga jilom ki do hoi wan ru kham tam e na ta ki badok ki bakin jam sim banon ai yaki ya kata ka spa ka jam sim ka ka protein ka mlaban ai kane ka mlab non ka Christmas message ka bangila man ai lam shi ki we ban thu na mi ki hakum kani ka por dai ai skam bon hang yi ki pro ki join budan nagalan ki pro join budan ki jaka ki ong ba ngili ra ki ya ki jing ai ki jungi shi ki badok ki bakrdo ki under privileges makito ki badon apreng ke jingdok ke jingkerdo hakum kini ka por hausnem lani haki bnai hakini ki bnai ki bakum kini haki por ki bakum kini ke por Christmas yong kamang ngila bande ha lani ngila bande ikwi kidai bande yarap lam diki nalo ba kadai ka season ka lani utau bnai lani ka por ka create ya ka ki break ki don kamba ya ka chipel sa ya kamen ki don pat ki badok ki bakrdo ha ka bakin jado ki bumyo ya kani ka privilege ma ngi don ke jan ke nap ko biang ngi don ka kop ka sem ka biang ni ki don ki way pat ki bum don kum ta takra kini
ni ki porok jong agi ong lek no ni thiet iki jai le yarap lam ni ki hakum kri ka por mangi scam kata kri ka khuboru ka mangi ngina ban ra lam chi ki we makam dai than ta ka message na jong kum ni habu bialap yak ting ki jong play ting da kemaru ba ndai tang ke jila ting ngile banyalak chi ki bedok nai ngile ban ra yak khubor chi bedok yong oh please ka khu pi ki bedok ku no ben lang ni ngim kloy banyarap lam ki kumno kan rangi ngim kloy ban kre lam ki ti ki ta raw ka bangina tu ni prosang ban kre ki ti ki jongi chi ki we pat ki bedon kam ya ka jira kani ki ko jesu ro ngai sem wan na kam ta jong ki ba wan kam tam e na ta jong ki ta ki bedok ki ba ki jom sem khnang ban rus pa e ki ha ki jingong jim ka jom sem na ta wong chu ku ne ha ki jing puli ka jo ula pha ya nga ban bna ya ki jing plai ke ha ki bala set bendi ke jing pelai ha ki bala set bendi ngais kem ngan net yakne na ke jing long ji em dum sim ha ka por ke bangi ngim padon yo Khrist su ni shate shakum ngai ma shate shakum ni ka bor jo ke jing dum ka pop ka de ngi ni long men shwa klem u Jesus Christ ba klem ke jing wan long bre ju klem ke jing shim ju ya ke jing long do ni la shate shakum ha ke jing te jing khum jo ka pop le Khrist wan ban plai lo ya ke jim ko jong ha bo jopi nang ta ka bot wang ni wan man ban pet ya ke khmat ke ba mat la ngilong ke ba mat la ne ngilong ke ba mat la ha ka por ke ba ngim pat don yu ngim pat so tho chapang ju ngim pa yo snow chapang ju ngim pat la se ngim pat tip chapang ju ngilong ke ba mat la ngilong ke ba mat la ka jim mat la ka ba jam sim ne ne do Khrist wan man play ya ke khmat ke ba jam sim ka jim wan ke jong Jesus Christ kadiban play ya ki khmat ngam sim jingi binyo I ya balong utrai balong no sirpa balong no prim jong ke jim ke jong ha ke jong pi nanta teng chu sho badong ban pelan no ru ya kita ki bala ban ke sitom don bon ki bala syak kani ke kentin lo pen kam ke ten prang jong ba syak oppress ma ki bala syak le beng ki bala syak nyon beng ki bala syak kentai ki bala syak I beng ya kum kita wan ban ai ke jingkemen pun sia na ba ngi puli to ka bi attitude semua sok kita ki badok ka men sia kum ta ngarang play cuma dia kena hakum ke tu ke por deh hakum ke tu ke konteks ke jung ki bril ke por jung Jesus Christ menchua ban ong sok ki badok ke ke ba su thamula ba kalau sa su thamula do ta tan mar play u badok hi umla ban long bosuk ki por ke menchua wat menta menero la david ong suko badok ngi kan literally ka lene batai be ka balong literally kalong ka be shisha balong badok so ka be shisha hakapor bomdan ka pisa binong hakapor bomdan ka jan kana ko biang hakapor bomdan ja po pliang bomdan ja kyu bomdan jor kyu bomdan hapo kyu piang trai so berkat ya kada jinglong literally ko ba shisha kini ri ka ba kwat banura ba kalong ba dan shibun ki bala shak oppress dan shibun ki bala shak nyon ben dan shibun ki ba kum kita ki ba don hakata ka situation but jisu wan ban light yaki wan ban ai ki jingker man takraw hakat khot ka bakhat kan wong bat man bana ya basnem ka badiang hun ki jong try por ka ya ka babiang ki jong try bas ong por kun ju shaki bangit kudan hapo galatia dai hakapor ka babit ka babiang hakaya ka babit ka babiang blay ula pha yo khun bala khamro yu jong kani ri ka khubor jong ka Christmas kani ri ko khubor ka bangi kwa ban kan mau ya pi kum ki kham ta me kum ki khun ki jong blay ki ba puli ka tim ki jong blay nang ni don na pleng jong pi ben lay ban ya sam ka tim jong blay ha ban ta ka khubor Christmas le si bli ban ya sam ka tim ki jong blay ha ki balang ki jong pi kum non ban san ni ki ba ngai ka benda ka ba bot ki man nang ni kum ong pi men ka don artli ki benta ki kwa ban rat first part ke joka gre ka jingpin ke mau ya gre ka Christmas ke bau jisu wan kani gre ka khubor Christmas ka ba crowd ta me wan ban ra ya ka gospel je kita ki badok wan ban pelat je kita ki la syak set bendi wan ban pet je kita ki matla wan lu kum ju ban ai kita ka jingpin thian ban pelat lu ya kita ki la syak chitom ban bena ya kita ka snem ka bdeng hun ki jong